Kublay pi baro ngade imarina kashnong tra jonga de na laitera bat ngapiang smubhaya pi baro syakani ke channel jonga laitera roots ngas ngutenat bah bamata kasni kami bah kasni bat kas aid de kebening bat ngadan bok shisha henry lada slap te kala leno e fi kasni jonga ali syong sa sngi bat ngahang ni nginya peit kai de ya kani ka shnong kaba iskun kaba ikut bat ka kyrteng jongnga ka de Stein sngu tenat umde kata ka kyrteng ka sngu kham ba sngu duki ba de kani ka shnong red ka don hang ne ha Norway wow om tang ka shnong ka iskun re ini ikali ba sauro peit ikali hendai ba umde kat baki brepat kismat bah banya mare marathon bat khlem pep kidon kinong penceluru kum ini ikong ngawan jngohkai om tang ya kene ka shnong ba itenat henry ya ka Kshaid de ka bakam kyrpang bat ka badan hang ne hajan tang ba ha shua banginit jngok ya kata ngine iaid kai suari no shua pi mo ha kene ka shnong ngau pengat bah banyak kai hajan kene kapung bat ngas ngau em bah tapi bani orang ya kale khut kum ni kinong shnong tie kila dan bok palat phi tip balai namar sha kawei kaliang kidon kini kilum bat kidieng bajerngam bat sha kene kawei pat kaliang kidon kene kapung ka bahe bah bat le se kiyo khwai do kharu ne nang ni ade kadon ruka beach barit mo hangta ngatharai kia shna khnang phi ya kani khnang bakinong shnong kindup yo enjoy ali ngine lek ta kayu thiu siap bali phi ani ko kamai penban yanga kam Kwah bangan kata yu siap jongka pit kai na jan khut bah ka umru ka khut clear defi banda dei badan porti ngala shong hang ne ba roshisngi ya ken ngin ya le yuwa no ya kata ka Kshaid ka bakyrpang tang ba ha kano ka rukom mo ka kyrpang ti ya phi ngin ya le pet hino dalaki jong ki khmat peit si kiying ro ba ikan tiak bat kani karyat badap daki mau siang kapen ken mau ya kiriat badan hajan ka shnong jongnga hure ngala banyu inang ne ya kata ka Kshaid kadon hang te hajan e peit mo kani ka ka batuj hang ne kawan tuj na kati ka Kshaid ka banok rampai kan simportang shaphang banpoy nginya iaid halor kani gijingkieng kabala rem bah tang bawat ya tieng ale kadang scam bah wat ladang iaid kerdam makna ka katut jai bah wat lada kadai ke jaga tourist ka ijai bah pat kata kashnong ilong huri hura oh, kidukan jan de. Bat kabiang bah bandu biok keliang jan da jhieh kati ka Kshaid. Kadai kan ni kin ka Kshaid ka bakam kyrpang ka bang Kwah banyo i. Ali ngenyalit penji Nginyalit mo hatra jong kati ka Kshaid. Hey, ngadon hang ni. Ngatingan nait na kalit siya pi. Kapasyad
peit mo ngan leit yang hajan utai umau. Da jhieh mat dap syatu. Sungguh semiat penban basyasan rej hakani Kshaid. Ngan yang persyak triang kemat jongka. Pitep ngalabon yuk sengau yak tu kabor jongka jingklan jongka ni Kshaid. Hak jinghisya kapen kan mau ya nga yau slap seorang bajur babek bakal air tapi. Wow, sengau pengat bah. Oh, syai itu ka phone jonga. Ngan ring film no pi. Yeay, usam pelieng. Daiba kami kasngi, bat bangayok ban ring na kajaka babiang. Na kata-kadau ngayo iu sempelieng. Ka jingleit jong kata Kshaid ka banok rempum. Ka thap longkum ka vel jong kanong ya thom day. Enda kasawa kum ni em. Ngas ngau kum bangadan sya ka shnong la jong ha ka porliur. Kaba kyrpang ya kani Kshaid. Balong bangila banyak bsuh dien jongka lemba ketika jingking dien khlem da jhieh. Henrei ladang yon peit yakanang ni na try. Nin sa jhieh lut baro shirin yang kumba jhieh mangamenta. Ni ngala jhieh usnyu bat kijan phong. Tang bas memuja bahapan. Ali kan nya iaid bsuh no na dien ketika Kshaid. Kaba penyap biet yang kalong bakini kiyeng kidan hajan jong kani Kshaid. Ni kidan bok palat pimo. Ngaru Kwah yok yeng kum hajan kani Kshaid pi. Ali ngenya persang banya iaid bsuh mo. Kibun plan kinang man jngohkai kani Kshaid. Ya pi hab ya kiyo syu sya te syajrong. Kani Kane kita Kshaid Steinsdalsfossen. Kabadan ha kani ka shnong kaba kyrteng Stein. Ade kita shiparak ya Kwah shendur lang. Ihan meniyong wan ang siya te syajrong. Piyo ngila ban yang shendur hang ni khlem da jhieh. Ngali ngalak Kwah bahaban kata. Longkung bapet je uslap syabar na po yeng. Shumut dur kani kadai ka kamra syam ka jongi tela bes bahamo. Peit se kisimbo umbali kitab ikum ki maulanai bahap na sun beneng tepi. Kani kajaka bangayeng kathap longkum ka krem kabaya daya ngina uslap upria. Hila banyo iya nga nang tu. Saya ring film niya Kshaid demo. Oh, amo, nganet siya katay kaliang badan ka viewpoint. Tipkan ikum no na siya katay kaliang. Ali, ganyan leit peit lang. Katihang tiye ka shnong Stein. Pat ka don ha tham jong kani Kshaid, kaba kyrteng, Steinsdalsfossen. Ngadang perkhat marway, pat ngamla ban mudur kan longkum no mo kani Kshaid ha kapor telang, ha kapor bahab tha bat kayor. Syai ka tu ka phone ngala thap klet pi. Ngan ring film biang kani Kshaid nang ni najrong.
ngas ngau benut bah mga bandit paino ti ngan peit kado ya kani Kshaid pio i kasni Kshaid serngeu ya kani Kshaid bat kathap longkung kilat baki Kwah bah bandit pensyah kata Kshaid tang bah ngam kot ngadang yu imen ta bakati Kshaid lapen itenat da kido kiration jingtung peit kum utayu dieng ubami basanda kampong oh kum no kum ta dan bakar ku na yang anang tin na jerong dan bak bakabekal ngalayu ken diat ban pensengam yu shno jonga ti tangkap tu shaphang kani Kshaid menda kasni ngakarmen pilaya itenat bat ngin se kendo pat la syam tayau ti bye bye saya syungsuk baro bat ngau bahawat klet ban subscribe ha ka channel jonga like tera roots bye bye